Hello parlok parajor ki bujus ngot tenat ban page ye ki video hakane ke channel tela da pide ki bedang thamai hakane ke channel sngobha subscribe khnang ba phinla ban yu isisu ye ki video hakane ke channel tementa hakane ke video ngani kai phi kumno ba phin verify ya ka identity jungphi lada ka Google AdSense kala pha ban verify ya ka identity jungphi tementa ngan hikai phi kumno ba phin verify ya ka identity jungphi te page ngobha click hakane ka batho Google payment you need to verify your identity Google AdSense click hakane te here come sharum da fil dep here come sharum sembah click kane batho verify now te up kane kadang slow tehang ne phila ban klik ya ka Gmail ka ba phi penon kamo nga penon kami kane ka wei tenga klik ya kane te up pangala ya te nga laslem ngal de yo ya kane ka message ban verify te kadon ha kate ka notification bell samba klik to te klik hane bato verify now na pilih klik tip hangne kapha ban kapha ya phi ban ai da ka driving license lane ka passport pan card bat ka voter ID teni legal name pihak pendap ya ka kerteng ka basisa mo ka ba phi ka kerteng ka basisa jungphi teni select ID type teni phila ban select ya ka driving license passport bat pan card voter ID ka kerteng hakte ka legal name phihap ai kat kum ka ba pikil khangne ngangan ai da ka voter ID teng ngan tho da ka kerteng ka bodon kat kum ha ka voter ID tel phir da phidon la da phikwa ban ai da ka voter ID phila ban ai te klik kane ba tho front of ID telada pimpat shon ya kadur jongka ID mo ka ba pimot ban aheng ne te sngom hak klik kamera lada pimpat dep shon ya ka tengangan klik kamera namar ngan padep shon phiap shon bha ma phiap shon shai bha namar ka ai tang license yo phi ban shon ban submit hang to te phiap shon bha te bak no da description te ne sa upload ka tu kodor description te like ka file sa upload ka tu ka banakmat ka phi description mane sa upload ang to klik to I select te apps pangkanet kadang slow cek untuk kalian te back of ID te phihap shon biang sakaway nadin jong kat tu ka ID ka bopi ai mo te phihap shon bha pengang la shon ni kane te phihap upload kaju hi bat tu mane ngai blur ya kane khnang bangangan save ya la demo khnang bangan like ni ki te phil ru phila ban but step by step kumbang hikai hang ne tenda kal dep upload hang ne te phila ban I next to next te phin ane phiap pandap ya ka address jungphi ka sinong jungphi phiap pandap ka sinong jungphi
teng agane baar pihak pendap kat kung ke distrik mo agane baar ngade nama hoti tengah pendap mahoti Riboy distrik the town and city hap ai Shillong bro ngap ai Shillong agane town and city de pin code de ngam tip mo yaki pin code jongpi tepi hap ban tip yo pin code ngasane uyap nomor uyap hermo pin code nagaway ga distrik tengah nga ada pendap yang pin tek state te Meghalaya Dabil Dep Summit tetang to hi ladap apps phang kadangnya kan sapoi ke message tehne kalau to verification successful kalau long te ladap cloud pulene te pilawan pule te doctors I got it te kalau long